bat ha Pdiang ki jing tre shit rem ban penbit penbiang ya upat lang jong ka PCI. Henry ki samla ka balang Presbyterian Phudmuri ki la tre shit rem ru nadu ka Jingiaseng khna ban shim banta banyalap hakate ke Jingiaseng da ki sur Jingrwai. Ka balang Presbyterian Phudmuri ka ba Pdiang Iaka ke Jingiaseng ba General Assembly ka ba Southern Rio bat ka bateng khuru bat ka jingrakhe dap Jsbp asnem jong ka PCI ka balasdang nadu ka arpo pratarik uyayong hadu ka laitarik ujemang sengi utrai la banong ba ka jing pengkre daki bon terli kibnai ban Pdiang Iaka ke Jingiaseng rengkat ru bat ka jing tre shithem ki kun samla lengba ki sur Jingrwai. Iaka choir jong ka Jingiaseng samla balang Presbyterian Phudmuri layalam da uba temberli kharbani bat menta dongin nya sngap Iaka kubor lengba ka sur Jingrwai.